Ni aingo you try. Namar ka potnet kala kenjo siya ka episode ka ba Arhajar Sanspa. Kaba mut la yalap ika gospel Arhajar Sanspa scene. Naka television nado plus dang ya kanika ministry. Ni aingo ru you play. Ubala play na ru yangi bengin kenjo ika jingalap gospel link ba ki social media kum ka YouTube bat ka Facebook. Ni aingo you play ngisngo kumbang ngidang sedang dang manin. Andrei habangi page siya ika calendar habangi page ika por. Wow, kat laisnem ngilas dang ika ministry. Greetings to you in the mighty and most powerful name of our living, the Lord Jesus Christ. I'm so grateful to Him for giving me this opportunity to share a few words of congratulations, encouragement, and I hope that whatever I say is not me, but it's the Lord speaking through me. I'd just like to share a brief testimony about what God has been doing in my life in the last couple of months especially, even though He's been working over the years. I'm not new to a relationship with Jesus, but I have actually strayed afar. I have been far from Him, I've been far from church, and I've been far from many things that He destined me to be. Yet I'm glad that He still found me, and He had the time, the energy to seek a lost sheep like me. And I'm grateful that Reverend Bante and the team at Potternet were there in the midst of my darkest moments, which was towards the fag end of last year when I felt very sick. And the test didn't really look nice and good and happy. I was depressed, I was stressed out, I was worried. But I'm glad that God found me in the middle of my misery, in the middle of my sickness, and He reached out and He touched me like He promised He would do. And today I walk with utter confidence, with full faith, and with pride that God yet gave me another chance. He pulled me out of the bed, made me what I am. I've gained more than 10 kilos and I'm happy. And I know that it is just because of Him. It's just because of His mighty hands and His stripes that I am here today to say thank you, Jesus. Thank you, God, not only for me. Thank you for the ministry of Potternet that reached out to me. Out of the blue, I never expected. But that's why they say God works in mysterious ways if only you seek Him. I'm happy that Potternet is crossing 2,500 episodes. That means the anointing is there upon the channel. And I'm happy that you are a part of it, watching it, listening to it, drawing your energy, your wisdom, and your strength from whatever messages that come through Potternet. I wish them the very best because I know that God has bigger things planned for Potternet and the whole team. I salute you, and I know that God is always going to be with you because He is the master editor, He's the producer in all things. Thank you. God bless you all. Lakai ka Potternet katlais na minshwa. Kataha ka nyo tarik u January Arhajar nyo. Da ka jing ito pao jong utray. Ha I Pastor Bante. Kat ba idang don ha kaway na kijing Saint Crusade. Kabala long ha kaway ka shnong. Ka ba ha kapsor. Ha ka ni kapor I Pastor idang don ha ka jing pulia theology ha Kerala. Bat ka ni kalajia ha kapor be iwan shuti siya ni siya shilong. Pasi siya kamday daga jing sedang brio, kamday daga jing la brio, kasyuday bitang daga jing ay ke jong try, daga ta ka banging isu nget be yau, bat deheng ta ba kani ka ministry ka long kumne kumbaka long menta. Kat ba idang don ha ka ni ka jia seng, utray ula penpaw ki brio ki bawan jia seng, kum ki lang brod, ki ba don ha pedeng ka jing tengan, ki ba rai ko, ki ba jabo, ki ba pang, bat ki ba swai. Ikum ba kim don nong syarai lani nong sumari ki. Don hapdeng ki lang brod ki baduko, bat ki ba matla, bat isen ay shisha ban pet iki. Kumta hakata ka jing ito pao, ka minsim jing I pastor kala snowsin ay kita ki lang brod, bat omla klem da jaw ki umman. Ila yam hangta, na ba ila isen ay palat iki. Kumta ila yo snow ika sur baday ban kren ika katin, bat ban yalap ika gospel, hapdeng kita ki lang brod, bat kumta hi, bran ila yeng, bat ila le kumta. Kat bay dang kren, kita kilang brod kila sedang ban keladur, bat ki sedang ban yo obor. Kiba duko ki yo kia, kiba matla ki sedang ban ped, kiba jabo ki sedang ban khut, bat ki barai kho ki sedang ban sengat. Bat kumta kalawan ka jingpun keladur, ya kita kilang brod kiba don hakata ka jaka.
Bat kat badang yalap kita ki lang brot kila nang roy. Bat kumta I pastor ilai I, baki mi ki lom uway hadin uway pat. Ki badap da kita ki lang brot, ki bala penkia da kata kaktin. Ha kata ka jing itu pau, im slow day show bi yalap, tang ha ka way ka kinhon balang. Henry ki lak, bat hajar lak ki lang brot, ki badon keleng ha kita ki lom ki ba itenan. Kumta da ka jing sngaw lengo, im la show ban mudur ke ay kani ka jing pen pau. Kumta utrai ula pensyai hai, ba kam day show ka bayalap tang ha ki madan, Henry lingba ka media, lingba ka television, nama day tang na kani ka rinsan, ka bala ban kner, siya kita ki lakngot ki brio, tang ha ka shisin yalam. Kani ka jing itu pau, klane asbak, ha ka do'no jing I pastor. Kumta hadin ka jing pulia theology jang I, utrai mauhi, ulas dangya kani ka ministry, da ka ba ula shanya hai I pastor, ban long kum unong yalam. But day ha unihi usnem ahajar nyo, ba I pastor ilay kintiw kurim ba I kong sunita. But baro kilay syakri lang ha kani ka ministry. Naado baka gospel kalawan. Isngong thubit baka gospel kalong manyalap hapo ki yeng mani lani hapo surok yui ka gospel balali yalap syaki shnong da ka bayat ki kejat Henry ban poi pat syaka benta ban ong ba ngin sedang pat yaka media ministry kalong ke ka bathamai kalong ka ba ero haki tu ki por social media lani ka television ministry kampa judon hapo kani ka jilla ka jongi ka Meghalaya kumta kalong ka ba ero ban suotho ba hakaro garu kom ngin yang hapo TV lan ngin yang hapo ka kamera kumno ngin yalap ya ka gospel but kay ka jingmi pananta Haka jingmut brio haka jing perkat brio. Kalong sisya ka ba hado kata-kata kumno ban sedang iya kani ka jing syakri. Henry namar balayo I ka jing itu pau. Ban habala pensung thu ro try. Baga jing alap kam day tang ya ki hajar na ki po hajar. Henry ka day ki lak bat ki po lak ki brio. Kabam day show tang ni hajala jungi Henry wat siya ka pertay barok away. Day tang da smuto ya kata ba kam day ka jing alap tang na ying mani ne tang haki madan haki krusiet ni jing seng alap. Henry ka day ka jing alap ka bapoy siya ka pertay barok away. Bat kata ka la ban long ka day tang lengba ka media ministry. Ban ngai ngu yo play hoi habang sedang ngimat sisay ke jing kumno ban sedang namar ke jinglut ke jingsep ke long shibun ngingim dan pisah dai ublay ubala khat ingi ulong uba hok bat ulong uba yaine ublay jengi ulong ublay dai ma uhi ubala sedang ya gane ka ministry habola pa ingi ngi syukongo bat dai hang ta ngi I ka kamba hadin ka kamba nagawe ka senjam syagawe ka senjam nagawe ka jingkiu syagawe pat ka jingkiu ngi I bau trahi dai ma u bayalam yangi bat kai ka baja ka long bai tang namar bangila syupen ka ngo ya ka jingkhot ka jong trai la syupen ka ngo bai ya ka ta ka jingpha ka jong u kum ki syakri ngi syutrei bat dai ma u hi bayalam ya ki ai baro dap la jing sungu ka bakrau ya ublay kam tame ublay lam nanti ka potunet hadu gina poi gini ka episode ke bar hajar san spa sisya ke jingya state juga por ke jing telun state nyung kisngi kisnem ke ba la pedlong ya ke jing syakri juga portunet menya ling bagi jing ya ke bakrau sibut ha ke jing kindu honrai man la ke por ngi sang ti klain bor jong blay ke ba yalam ke petin bat sisya ke lalong ke jing syakri ke lalong ke job namar ngi yo I sibun gimin sim kodor la jab no syau try bat sibun ru kilaman kamba kiba mendon ketien bala ban batai kiyeng kibar pait lapara gitu kilaya boy syak jing ya suhu jingmut kilai long lang kawai ho idon kibayo akijing pelat niki kiba sniu kiba usaitan ula riampa kata garkomba mla idon la dan lendisu nrai sakti klain bor jung boleh kelai lam berkaji sakri jong ka pornet hiru hoi ka kongsan de kadai banyalap ka ketien jong boleh banya job iki min sim koridor syaka hima ka jong u reng yu isu suru ya ki kamba ki boleh ulia
hak bagi brio gi oma ke jing penkia hak bagi pa su hak bagi ya kontak lang bagi telefon hak bagi let mi saka office jong ka pornen barkum ter lengba kan ke jing sakri khamtam le kini ki por di bamenta kadon kini ke lockdown ki brio glong no men si ma do kata-kata namar ke jing glong ka compare kadon menta banyak ka ke bagi julan mensua but what ki ying mani ki lakhang bagi beri ke bla so ban ki ying mani man mani ublei nre ublei sum le no la pli galat kalenti bani ya ke jing sakri ling ba jong ka ministry habingi pe ya ki cable tv but susuru ka ba sultanan ka ba sungu ublei galong ba wat menta ki youtube ru nila ban yo habang yo ba yo ha ki youtube kamut ha kanu kapor nila ban lej ban pej man skap ka ai ka ba ublei kudon ban keren bat kalong ru ka ba sultanat susu bagi sakri jong try ki balong kloy kata-kata habagi brio ki pun seki wat ya ke jing rap ki kwa ya ke jing duai lang bagi ramat si sai ki kamba ki jing pelaj bat ki jing le isnai ken banyak keren ni sapang jong ke jing lut jing sep ke sisa kalong ke babun hadu kata-kata nrei ublei ulia kamba an marngi sakri ublei Jehova Jaira bulong blei berpendap penbiang jing dan kami baro kan pau ji sunggu krau yu blei bahalo jing ni ki bar khat ki jing kindu ka kam jung sya kalong ka bayat na jing job sa jing job tin ring da kerpat nomor kata ya fi baro ki baju ya pej ya kan ka program ning war jing sakri jo ka pornet pet alam ka jing ya kersan kan ketika diang ka biflai bat pinum klet kam tame menbu ti jing duai hak bau bleu nang the jing kerku kan na kapor sa kapor khanang banginang laban roy ban san hak jing em punjab sim kam tame hak jing sang ron kam long ki ba sungu namar bau bleu la pli kalat kalenti ngi ni long kom kita gi media ministry walangi mla ban yalap dala diru lingba ka jing ai ketika mon ai ketika diang lam ya kan ka ministry ni yo kan banyak kerjaan ni yo kan yo bentalam hak ba penia saprang ya ka kam ke jongo Ninum klat hak jing duai khanang bau bleru nang the jing kerku dang sai susu ki atiar ki ban long kinong ya ai kti ki jat lam khanang buka kam ke jingu kanya chaprang Hakapor bagila sedang ya gani ke jing syukri gimtip bagani ke jing syukri shanu kan poi shanu kani kan yalam mingi namar gim yo I ya katai ka bala shai ngiklem perkhat bakan don kapor baka ministry kan long kumne kumbakalong hare ngila ya da ke jinget bat haka jinget pat haka bangila yat nyo I pat ba utrai nagawai ka snam shakawai ka snam nagawai ka por shakawai ka por ula kentiu ya kani ka jing syukri pat om tang kata hande ulanang penpau bat ulanang jalam ru yangi bat ulanang pusngau tho ru yangi ya ka ai ka bangi dei ban le ngimla klem da sungu yu blei ban ken mau kumno bangi ngilas dang tang na iwe kamrai berit bat tang da iwe kamera second hand gilas dang ye kene ke jing syukri ikan mau mdan audio mdan microphone mdan ye isu record raw be kum to ka shulong be tang ban shulong maraga tu ka por le pat don ge ru tak dau shu ibiang be hi ya ka e ka bangi ngile gilas dang nen kong e ya ka potnet ban shoot ye gini ki jingalap ke deng thia po lai imkra la don wi parlok jongi bitai di wan kit bok po shna ila ya rap yengi na ka bas dang ma ihi beladon hakti ya kejat badak tu kapor I edit ru dari komputer RAM dari ki Pentium 3 Pentium 4 ki processor ki basu ki hadu kata-kata enrei ka biang be hak tu kapor ngiai up ban render ki ke program le ban export ki program ke import tentang de shimiet ne kumta shi sngi ban rei ka syupiang la ka biang ban ngilabur yu ka tu ka counseling center ka prayer center ka jongi hang tie po mot pran hai kamrai barit bah si sangim la klem da sungu ia ka jinglong hok ka jong play namar ba wat lada ka long ke barit kumba ka tien ka jong play ka ong wat iben ya ka jing sedang ka barit ba tien jong play ka ong lada ka jing sedang ka jong mer ka long ka barit ndrei ka bakut kan long ka ba kraw shikat de ngi kan mau ya ta ka tien ta ka daw ngim du men sim ban I ba wat lada ngim don I ru ndrei tip u play u blas sedang
blehi un penkut ya ki baro mauhi ubla sedang na kata ke kabamdan ban mauhi un penkut ru haki ke bakrau haki ki ba pla shisha ringi aingo pat yo blei madai mauhi pat ubala kentiu na ka wei ka por nakaliang ka jonga nga so comment kata habai dei bakani ka potanet mo kari jongi nga i bakalong ka jingkerku bakrau tami kari bakajak meriu ka jongi namara baris kat tu nginda poi gi sondia na poi gi brio kim ju expect gi im juki seperkat taman pet tv nak dei tigi por su pet gi film hendai piu hi menta kat sebang ngilet menta gi brio gi tu khana tang spotanen ngi i filong jingkerku ki liang baro gi im jofi ngaruk tu tang la dei sondia menta gi por don gi por ba teng kala aku ngi kem sya disconnect kum gi tv em tu mo ba kem siu gi bai cable tu la kum sya ong hayero beli fi kem siu ngla mes internet teng la don ba phone ong menen ka don ka jeseng bisa ipelong jeseng teng fiadon gitu kit surprise mo ngapet gitu kilong jikir ku kata-kata ke cing im jungi ki khon jungi lu ki enjoy ha ki yok ban pet ki kalong jikir ban ya ba ki pet ya ka wei pat ha ke cing im juki ngasem gani kala along ke jikir ku ba khrau tam kham tam me ke ye ka sam jungi kalong jikir ku kata-kata ngaset pet ki brio ki bawan keran hang tu ngai kalong jikir ku ru mdai tang ki khasi dengan i hui jam brio kalong jikir ku namar ba dan teng si ai da ketin english ru ngai kalong jikir ku ngai ki khana ren ngai ki brio kelang ki jaka teng de syong haki yang gisam tu ngina poi si yang bahaya ru ngi man ki yang bangalet kum tu ru ngasit pet kam tu kita la poi sendiri hi kila ya pet be ya kani ka channel ka jong fi ngapet teng yok sngo itu ikran lagi jong ki kitien ki ikran re kalong jikur ku kata ke jing em jonga ngai kalong jikur ku ka bakra wat mende tang store senong kendong berkhot ngai kani ka channel kala dei ka wei ni channel ka balong jikur ku kata ka ri ka jak beri ka jongi namar ba ki ai ka kitien ka jong blai namar ngasem ba mdan da ka wei ka bala ban pelat ki beri ki ni light na ka kitien ka jong blai na kata daw ngai kentu ye fi blai nang ai fi ka met bakot be khia finang la ban chakri ba hayu blai mo kum ka jing syakri jong fi wat le di jing syakri baret ndai ki egi ba filek kala khrau kala nak khama jong blai ngai kentu ye ki wei ru ki brio ki nang support ya kini jing syakri jong fi hakili yang barok kat ka ba ki yok kala kini support kini mar ngatip bakani ke di badon kam tam hakini ki por lockdown ru ngai bagi brio fi kini ki brio ki miok por manik jeseng ndai ba ki yok ek tiang jong blai lingba kini ke channel kalau jigur ku kata haki yang kisam kam tam ki brio kini sngi lei ki dapet bahai kini channel lamar ba ki miok syuk ban lek siang mani ndai ba ki yok kini kalau jigur ku kata nak tak daw ngai kentu ye fi ba finang ishram pan chakri blai nak wei ka por so por laga dei ka rukom jong ki program ka bangi juan ra shafi dei tang utrai Jesus Christ batang mauhi uba dei hok banyo ya ka buram baro nama dei mau ba ayengi ya ki buit thamai ngi scam ba ki program ki bangi juan ra shafi ka ban ai ji hikaya fi bat kham ta me phin san haga jinglong ka ba kin jamin sim 8,000 sans pa sin layalap ya ka gospel na kani ka rensan jong ka potanet ban ngi ai ngo yo blai ban lalaro ban yalap om tang ha ki jat ben riu ki badai tang ki jat ben riu khasi henrei ngi lalaro ban reach out shaki brio ki bam smooth ho ya ka ten khasi kata ka dei ka ba smooth tanado ka ba blai khwat yangi shagani ka jing shakri mensyang yo tang si sin sitio tang ga ski sunday ban peni ya ki program jo ka potnet ban yalap ka ta galong tang siteng ngenta rekat banang ya ki por trial anang kentiu sya ka live sngi den nang tas ki san sngi bat kum ta ula nang please isu kilat kilenti yangi baula nang ai buit kum la ong isnita yangi da ki buit ki bat mai kum no bangin nang penbahas isu ya ki programs bangi ai ngo yo try ba ki lighting sekila kambiang bat ke camera quality ngila yo ki ba kambha ki editing machines ngila yo kambha bat ngi ai ngo yo play na mod pran lara ngi spolai mkra bat na lai mkra ngi lara no e ka office chani sepo open nong thmai nong kriem bangi shisha ya ke jing penroi ke jong play ya ka ni ka kam ya ke ni ka jing shakri commitment ka jong ka potnet ka long om tang ban shia lap ya ka gospel reban hikai ru ya ka ktien ka jong blai ban sungu thu igi doctrine ke bisi shana ktien ka jong blai ban sungu thu ya ka ei ka bau blai umman yangi bangingin le ban ka dei ka ta ngi hikai ru wat iki nong rim jong ka jingai naga ni ka platform naga ni ka rensan jong ka potnet ban ngai ngu yu blai ba om tang ka ta reu ahingi ka lat ru ban yalap leng baki film leng baki jingruai leng ba ki drama leng kot bat kum ta ter e gi jing talk ki gospel tracks ni pen mi na ka jaka bat u blehi u ba ai buit ngi de hang ta ni la ban le e kata ba dei ma uhi ru ba pendap ru ye gi jing don kam baro
bangi don kam hagani ka ministry tadeng tang akwa ban ong ipi da ka jing song scam bagani ka ministry kam dei ka blas dang do breu kam dei bla penyeng do breu dei dei ka blas dang do try ba dei ma u ba penyeng gani ka ministry hado gani ka por ka bamanta ngim la ban klet ka don ka por bam dan pisa sho la dei ban khang no gani ka ministry dei blai jingi ulong blai ba hok blai jingi ulong ba yai ne utaw bla khot ngi ulong shisha ba yai ne but ma uhi ba penne gani ka jing shakri hado menta ba dei tang idon ka jing song scam la da wan shisha slap la da wan kita ka jing shlai la wan shisha ka tik eryong ro and rei ka ni ka jing shakri kan yang scam ta do ka ski ka jing wan ka jong jisu na mala pen shong nong rim ya ka ha ka tin ka jong blai o mau siang ba scam ba dei tangim kwa pen song bhai ki breu rei nang kong e ngin pen song bhai u trai dei tangim ya compromise ya ka gospel nginom ya compromise ya ka tin ka jong blai ngin ya lap be thik kum ba ka ong kumbaka kalong bat kumta ngin deliver ya ta message ngi bun sien hoi abangi yalap na gani ka jaka ngi penmong ngi breu umdei mangi kren ben umdei bangi ngi kren snew ya no marka tin ka jong blai hi ka dei ka white lam badai tau jisu ong am sim lawan ban ai na ban bo ya ka jing suk ka protein rei ka white ka tin jong blai ka dei ka white ka mat no ya kita ki batam baga tin jong blai ka pen bharo ya kita ki batam ba kita ki balai badai ta ka tin ka jong blai kadai ka tin ka jong blai ka bala am pen mong am ban peniap rei ban penem ban klong no ya ta ka pot ka por bat ban ai ya ka jing im kum ka yung siam ngim shong ju kampet akan ni potenet na marbangim dan kebel mo re hawi sian ngi pai shi mei akan sandia nya pai pai lang mei ka ni ka potenet hata si ngi yo ka dan ko message bikin pastor kan no ka kta yang ang ikat program kalong drama mo kalong ka film ka kta yang ang wat ngang la shata sem la shakri blai re nga songu maka tu si ka pentemai dia ngi im nga kta kalong ka kta do no janga ko blai kren nga songu makan mar aba yang katu ka kta re perkhat ngau kat nutam ka ki briu ki pat siang beli ka kata nga sungu sibun ka ka perki do jo jangaru kum ka ngasam ngi ong ni kalong jikhu ka potenet na man syo nga sitrang do do ban long jikhu got channel mo si kwa nga skli do pastor ngi om ka kwa ai ka bot channel rim dan lat mo mtip lat nanti hari hata sen re ba nga i ka potenet nga ngu blei bo blei kuren nga bang long jikhu ka potenet mestri kat ni ki min sim ko do ki yo jik pm ning ba ka ni ka mestri ti ublei kum ka ngasam kta ngi na do sedang man kener ngi ho ngi la ban ai ka babuan re kat la ka dono bobli bu dono jingi gila ban ai na do kata ka porang iba ubli pun reshibun arsem ne sementang ibli pun reshibun la pun reshibun ngi jingi ngi sema por kilyang ka kam ka jam ne por kilyang manga kentu ki bri ru pe ki ni ki yo jikhu om ki chu pe tam ni yo jikhu re ngi kat par kat ben kan lat ubli bu kentu fi mlong jikhu doi barit ne ba heru fi la man kenia shin ka poten mistri ubli undang bless chu fi na ma bali kan ni kalong ka wi mistri ba fi la man job men sim la kim leng ba ka ji ai fi la ban job ki men sim ko don mau jisu ang lech pertai banyalam gospel ngi hoi ngi mlap banyalam ber khoi ngi dan la ka jing ai banyalam hari ngilap banyalam leng ba ka jing ai jingi chakam ublei leng ba ka ni ka patana mestri ru kan ngi ai kublei ru kum juk padat mestri team ba i pastor ba ki ber khoi ki bidan lang ni ka padat mestri ha ka bokum kini gisngi ha ba ki breu ki myo le jing yeseng kila depend be tanga ki social media an yo ya ka ktien ka jong blai ngai ngu yu blai ba ka potnet kala da penlang lupa ya ka ktien ka jong blai om duna ya ka saus pa tali hapo ka YouTube tadeng ta unono obreu hi uba thangan ya ka ktien ka jong blai unlet na ka YouTube ban subscribe ya ka channel jong ka potnet ban hang ta pin lap shi bon tali ki jing hi lap ki jing hi kai na ka ktien ka jong blai ban ka kwa banong ye phi da phi kwa ban san ban snu tu shi sho ya ka ktien ka jong blai let check up YouTube type potnet TV ban hadin nang ta sa subscribe itu ke channel sa nyon itu bell icon ban hang ta pin sayo i ke jingalap ba man lagapor hagapor ka jong Joseph hagaba ka perthai kala don ya ka jing hiran kala don ka klam ka bajur ula ai but use em ban pelang ya kita ki news nam ki bladon kata ka klam ka bladon kata ka nam steel haga ka por tadeng tangiru utra da pelang lupa ya ka jingalap jong ka potnet ha kita ki thiar ki jong trai ya ka ba pila ban download ni pila ban pet ya gini ki jingalap ha gini ki sngi ya ka ba mio ban lech ki jingaseng ban lech ki yang mani kam don kan no ka jingduna ban ong ya ka ktien ka jong blai blai ula a ngi kat ya gini ka technology ula a ngi kat ya gini ka jing pensuk ban nganget ha ba long serious bat ka ktien ka jong blai pini i pio diang ya ka jingkerku tadeng tang kerpat ya pi ba pin pentip ru Syaki porlok ki jong pi pentip ru syaki parabanget lada kim pat tip ya gani ka channel
ong yaki bakin subscribe na ka YouTube channel jong ka Portnet. Type Portnet TV sa subscribe sa nyon itu bell icon badhang tu ter kin mi shibon ki jingalap ka bangila da penlang lupa baro si kata hagapor ka bakum kani bapinyo bam bapinyo di kata ka bam ka bakan jam sim jong pikan. Ngiang yo blay nam ta jing shakri jong ka Portnet Gospel Media Ministries limba kini snem baro ki balik no nagiyang jungi ayo kamtam nam ta ka baka Portnet ka ai jing shakri ngi yang but ngi nagiyang ngi ito ngi tip spang ka Portnet lingba ikiaw jonga nabar ka jing stam jing jing pamla si ban kiyo si mani justra ban pay Christian program tikisnam ya mucha dan dang got TV te iju klingi yang ba dan mo ki Christian TV dak tiala jong te mi hi bat i remote i search ga TV yi pastor bi krian ti pay indala pay ka sian mangkong pelong i ban ikwa ban pay ban ka porim juga ban mese program sa Portnet tangi hadian ru nginda i program i pay mi ngi ya pay lang ti nabar kalong ka jing kerhu jing ba man siam ngi ka ba ibor ay man siam ngi ngir ya pelai por nang iban yo ya pay lang ti nabar ba ka ai kijing ikai kamtam kamikiaw nor ba imla smakiyo siyang blay ngi karsyan kamkayang hajing duay bat ikiaw yo nga yung ba siya ka dan Portnet sui tang address po nang rima yung persali iwar ini ka address yang di Portnet hay ka dan ti yung ila karsyan hajing duay yung ikwar ban karsyan hajing ay bangalong ka jinggerhu nomor ba kalong ka jinggerhu yang ya i kamtam at ingim kayeng ikwa ba kiwer gun yo mat ke jinggerhu ka ba ngim kayeng ngiyo lang ba ka Portnet Media Ministries lang ba ki program baro ang biyo lang ba ka Portnet Ministry te mentakala ya daki pau host nem hado kini ki singi bamta ki ba ngim ju pep an pe ya program Portnet na ka por but ngi ayo yo blay but ba ngiyo sa jing bam ka ba day man siam ka ba tay ki man siam ji ya ka yang sam ji but ngi doi bo blay un ya kerhu pun slay pun ko bor ya ki shakri jang Portnet ba kanang ya sa kaman ka jing shakri yo blay ba kan penyar ba kan pendap ya ka komision ka ba try ang ba yalap ya gospel si bendrio baro habang iyat hakini kisgi ngi swong tho balai ba ublai ula khot yengi balai ba ublai ula pen yeng yengi kai ka daw halendet jongka ki bobun ki brio ki chupet ya ka program joko Portnet but ki madro ya ka jingker khu ka jong blai ha ka jingem ka jongi ha ka jingmot jong fi ki ba jupet man ka por philaban perkhat de ki jing perkhat ki bobun ha ka ru kom ka ni ka jing shakri ka yat lani bano bala krishan ya kani ka jing shakri Kani ka ministry ro klayat lang ba yaki yaki wa yaki ding ba yaki thlit ding ringai ngo yu blay ka wa kam chimlala ban rom na kita ki kim chimlala ban telep kita ki ding kim chimlala ban pening li thlit ding kim la ban jlia yangi namar putrai udan rangkat ba kani ka ministry amen ngai ngo yu blay ba dei mo bala pelat yangi nagapor shagapor nagasnem shagasnem na ubnai shubnai nagasngi shagasngi day mau bala sustain bala penyeng ya kan ka ministry day mau bala pendap na dong syadong ban nga ai ngo yu blay na ka bantaki partners ya ba ublay la say ba ublay ukren ya ka ba ublay uktik ya ka do not jongki ba ublay upenon kam ya kiru ban long ka daw jong ka jingkerku ba leng ba jongki ke don bantabat ka ministry rengkat ni tray lang ban pen priang ban pen yar ya ka hima ka jong blay ban pen poy ya ka gospel ban pa ya ka ni ka jing shisha bagi breu ken yo itu ya ta ka jing shisha ba ka jing shisha na ka tin ka jong blay kan pelai luit ya ki bat ngi ai ku blay ya fi ki partners i way ban ngim juklet ya pi ya ka jing dwai ka jongi blay unang kerku ya pi baru blay unang ai bor ya pi baru blay unang le ki kamba aga jingim ka jong pi pinum kerdu pu finum kerdu finum kerdu ya kompniang utrai un pendap ya pi wat haba kum kini kipor namar pila bet aga por ka badai katahi kala penlang haga ta ga jing penlang ga jong trai baru trai un pelat na kata ga jing penlang ga jong ban ai pat shapi haga por kum kini haga por jong ga jing kerdu utrai un kerku ya pi bat fini ke kamba ka ba utrai un le agi yang kesem ga jong pi haga jing yo jing kot ga jong pi wei na pedeng jong pi ru unum kerdu wei na pedeng jong pi ru unum long ubelingki
ngam ong ke jing lengki ka ba ken jado bam la ban yo khun rega jing lengki ha ga ta ke jing long men sim utrai un the e ke jing kerku un the ya ka kamba un the e ke ba pla ba di ke ba kraw ha ki sngi ke ba kum kini Kaburam baro ngi ai shau Jesus Christ ubola utrai ba unong penem jongi ubola khot yangi shagani ke jing khot ka ba kraw ka media ministry kan dei ka we ne ki jing shakri ka ba trei ban pendep ya kata ka ba Jesus Christ ula kren haka gospel ka jong Matthias ka ladong ka ba arpusau ka ba kut kan wan haba ya ka gospel ladet yalap haka perthei baro ka we ban ngi scam ba ka media ministry kan trei ya kata ka kam sai sien pat ngadap daga jing kemen ke bakrau ba ngala bandon pat pi link ba kan ka channel ke ba pi page ka program link ba ka Portnet ministry but nga skungu yu blay na kam kan ka Portnet ka bala poi menta arajar sanspa tali episode ha ka ba kalaya lenti ya kan ka jingat lenti ka jong ka ministry but kalalong sisa ka jing kerkhui ki ba bon bha ki briu ki ba don hakari khasi ba jantia bat ru shawai but ding ba pastor i badai nong yalam jong ka ministry ka yeng ka sem jong i but ka team hi barok kawai kalalong sisa ka jing kerkhui ki ba bon bha but ka jing duai ka jong i kalong ba ublei unang yai peran kam ya ka ministry but unang yai kerkhu but unang yai pendapan biang gi jinan kam barok jong ka ministry kanang bakan la ban long ka jing kerkhu gi ba bon madang la ban pen sapriang ya ka gospel ka jong utra jisu but ngaru ngade way ki baju pet bha ya ka channel jong ka Portnet maju pet bha yeng asem but i lok jonga bi khon but ki baju rap yangi hayeng asem but ka yeng ka sem jong i barong i jupet bha ya ka Portnet khamtam ha ki por lai ba ka don ka lockdown ka ba ngimyo ban le chki yeng mani but ngi hak ban shong ha la ki yeng ki sem hakum ka tu ka por lai nga aingu ublei nganget bakal ada kejing pen kre ke jong ublei ba unyalam nadu 4 dan kini ki ka Portnet kaladon ba hadin ba kin sami ski ki weiru ki ba penmi ling ba ki YouTube channel henry ka Portnet kalada biat shwa he kata bat kalalong kejing kerku bat haiti por badang susdang ling ba ka Portnet ngila yo sisa kejing kerku ban sangap ka ketien ke jong ublei bat ngi duai ba ublei unang ya yalam ya i pastor but ya ka team hi baro kawai ba ublei unai kerku yaki hakamet ka bakot ka bakhya but bainang la ban shakri ba unang ai ka snem ka jrong i but bainang la ban shakri utrai kat baidang don ha ni ka purthai te ka jingker pat ka jongai phiki pat ba kalong ba nangai kershan ya kani ka ministry but nangai pet ya ka but nangai kershan ya ka ha ki babun kiliang khanang ba kalong ka jingker khu ki babun te ublei un kerku ye pi baro but un ai ye pi kamet ka bakot ka bakhya but ba phiru phinang la ban ye shakri yu ha ka jing em ka jong pi baro kublei shibon nadu sngi balang hadu ka sngi ublei ka program jong ka Portnet ka ju wanru haki local cable television tadeng ta saya pet ye ka program ka jong indo sngi balang hadu sngi ublei man la ka tayo ya ka timing lanai ka por pila ban phone shaki cable operator ke jong pi ban sngoto ya ka por jong ka Portnet ngangait bahagan ni sgi habangi wanra ya ka program shafi kamen sem ka jong firu ka sngongo lang kum ba ka sngongo kamen sem ka jongi ni sngongo ya ka ka ba ublei ulale ban ngingate scam ba haki por ki badang wan ublei unang le ya ki ba crown om na ka benta jongi Henry naka benta ka buram ka jong uhi ka buram baro jong kani ka ministry ka tang sha u Jesus Christ kublei shibon naka benta jong fi baro ki ba jubet hagani ka jing shakri pila bet dakata ka jing len yala de pila bet da ka jing shania bangingin pendon kampat ya kata ka jing ai ka jong fi haka kam ka jong kublei shibon ba pila yeng scam bat gi kat hadu kini ki singi kublei shibon naka benta jong pi fi ju duai naka benta jongi namar ki jing duai ki jong pi kilom shisha ki ba corridor naka benta kani ka ministry kublei shibon naka benta jong fi baro ki ba ju pet pat ya kani ka channel naka wei ka por shaka wei ka por kublei shibon dia fi ki ba subscribe ya kani ka channel kublei unang kerku fi ikwaro da shisha ban ai kublei ye ki pastors but ki shakri ki jong kublei ki ba juwan ban yalap ya ka gospel
nakapor siya kapor, ni ay kublero nakabanta jong fi baro, kibajuan ban ay ki jing kri lagade haka praise and worship, lagade haki program jo ki kena, lagade hakino kinu ki banta ki juan ban le ki program kublay shibon yaga jing kershan ke jong fi, kublay shibon yaga jing la kloy ke jong fi, ni ay kublero ye ki cable operator, keleng jong gane ga ri khasi jaintia. Nadu Shaboy, Lagadesh po West, Lagadesh po Rikasi, Lagadesh po Jaintia Hills. Ira ay kublay shisha ya fi baro. To ay bublay ka jing su kundori kalang bat fi way. Unang pun syaj buar ya fi, pat un kurku ya ka jing ko jo fi baro. Ngan ai ngu yu trai, ngan ai ngu yu trai, cầm phê la shai kan long kum nu, kai ka ba la bu, ngan ai ngu yu trai. Ngan ai ngu yu trai, ngan ai ngu yu trai, cầm phê la shai kan long kum nu, kai ka ba la bu, ngan ai ngu yu trai. Shua bangin ruai biang sa sisi ni jawa ngan aingu utrai ngi aingu nakabenta ka Portanet ministry ka lalong ka jingkar kui ki babon badakan ka por ka jingu baro kan long utrai jungi Jesus Christ belayalam ei pastor belayalam me ka team hi baro koi bangi aingu u blay na mata jongki bat bon ba krayo ka jingkar ku namar jongki tau beliau nang peran kami ki nginya dry kini kini ban aingu eu try namar kani ke ministry bangin aingu eu try nam ta jongi wei bau beliau dua ringkat lempan ngi nginya aingu eu try compare la shai kan long kumnu kai ke bangin senangai kendu nang isa kamat compare hendring nginya yaro nginya aingu nginya mani be eu try kani ke jing roi ko ongkum ta nginya roi kini roi ngan aingu eu try nga aingu you try ngan ai ngu yu try cầm phê la shai kan long kum nu kai ka ba la bu ngan ai ngu yu try ngan ya ro yu try ngan ya ro yu try ngan ya ro yu try cầm phê la shai kan long kum nu kai ka ba la bu ngan ya ro yu try ngan mani yu try ngan mani yu try ngan mani yu try cầm phê la shai kan long kum nu kai ka ba la bu ngan mani yu try ngan mani yu try ngan mani yu try ngan mani yu try cầm phê la shai kan long kum nu kai ka ba la bu ngan mani yu try ngan aingu yu try sa sisien nakaban sim juga jing songu yu try Jesu bulayalam nengi ngan
ai ngộ yu trai ngàn ai ngộ yu trai cầm he là sai căn long cùng nô cây cà ba là bu ngàn ai ngộ yu trai cầm he là sai căn long cùng nô cây cà ba là bu ngàn ai ngộ yu trai ni ai ngộ em trai amen amen Utrayo ng karkuya fi, but nangyay duay ro nagamanta jongi bang idakwa ero ban duay ban aingu hagani kapor, yak yegi bo blay le hagani ki khalais nam hagani ki arhajar sanspa atliki episode yakaba ngilala ban yalap daga jinga yegi jong trai. Kwa ban duay kerpang nam ta jong pi baro kiba yosngo yagani ka jingkren ga jongi, yagani ka jingatho ga jongi, yagani ka history linkot jong ka pornet. Bang ida duay bo trai unang karkuya pi habaro ki benta ga jim ga jong pi pin long ro ki bayai ne hado ga sngi ga jingwan jong trai ma pinu misro ya ga jingrong no kabala hajan kabala long ha ga jingkam bangi duai bo trai unang pen kre ga da no jong pi unang pen kre ga man sim ga jong pi pen dap yi fi do man sim pen dap fi da ga bor pen dap fi da ga ktin pen dap ya pi da ga ta ga jing pen sle ga jong ngin ya duai ga ni ga por ga manta ngim kwa da shisang ida angnot bangim kwa ba kawi ka mensim kan du no kat ya kan ni ka jing penem ka balong kat ka jing penem ya ka bau trai lo ahingi finu miss ya ka rapture finu miss ya ka ta ka jing rong no ka bau trahi ula jan banwan ba tongi ne duai ni ka por mamenta haga kertengu jisu ngai ngo ka trai ke baro akiba melele kalais nem trai memelas dangi gini ke jishakri hado ni ka klimat kala yengo trai haga buram ga jome patrangi aingo yeki baro ki maladap le yeki medang le berki baro ki ba medang le go try nang ni shakmat ablay pangi aingo lupa go try yaka buram ke jome go try ka buram ka balong kat ka buram mi ka ba menang pen pau ablay hagani ke jishakri jong ka potnet patrai o ngi angnot nang ni ka way amban pen subhai ki brio amban bho ki brio rei ban bho tang ye me ban pen subha tang ye me utau bola khot yangi baru utau bola pen em yangi try ngada duai rum tang ni ki pat ba baro riben kar khu ye ki ko try ning kong la ka jing kar khu jong ka jing pen em ba men pen em go try men kta e ka way pui ka donot men kta e ka way pui ka men sim bakin pai no na ka lenti man atrai chaga lenti ka jong me ablay shagata ka jing pen em ka jong me ablay ba men da snow ka jing dawai men da snow ka jing ot jing yam jaki ba try ba me ko try men man bu ka men sim kan jatna de ba baro kin wan chaga jing kala ka mun try ka donot ka ba e ka ta kan no try ka tagi no ki donot ki bile persha ki ta go try kin pendam no ba try ki men sim baro kin wan e chaga jing pen em ka jong me try try men pen em ye we pe try baro ki ba pet ye ka program ye ka jing kren ka ka por men da kar khu no ki da ka ba kar khu men da pen roi no ki da ka jing pen roi ka ba crowd ka jong me ablay ba try pen dap ki da ka jing kmen da ka jing sok ka jong me ko try hap dengi jing ka jing le ap dengi jing kar do try men long ablay uban ai ye ka ta ka jing sok ko try ba kinom shakti ye ka ko try ba kinom smo khuslai ye ke ro and rai try ha ba ki shania hame sok utau breu ubashania hame utau breu unlong bala kerku ubashania hame ablay ngada duai ya wait go try angni ka por ko kram de kerku no ya yeng ka sam ga jonki men de kerku no ya kon gi kti ga jonki ga jing try ga jing ta jonki ga baro ka ba ki le kinang long go try ki breu ki bala kerku ablay ai ba om tam makin sure diang ga jing kerku ndrai kin long ru ko try ka dau jong ga jing kerku ning kong go try ban long ko kunat ka jing kerku nam ta ki men sim ki ba kodor ki ba kin ya snok ti lam go try ban ka jing shakri ko try ban ya lap ya ka gospel ablay la da mela khot ya ki ban shakri bat ngi ro ablay ngi ai ngo ya ka ta la ne mela khot ya ki ban shakri bat ki we de ablay bakin ai bela ne bakin krishan ya ka ti ka man ka diang ban ya lap ya ka gospel ai ngo ya ka ta ro ablay pangada duai ngada kerku ablay yani ki kon jame we ro try bakin am long ko kan rat try hallelujah ki ba shaban ben re kin long ki bla light loy kin long ki bla kerku da ka bor ke jame kin long go try ki ba don ni ke jing sokhia ya ke jing sochit ham ro ablay ban ya lap ya ka gospel
try da ka ke ba mem la khat ikila da ka de ke jing dwai ke jing ai ka jing lap da la di la ka no ko try men penon kami ki we pi we ka leng kha ka berli ki nong trai ki khndiat me sai ye ki breu shi ka leng kha ga jong me ablai dwai ngi ai ngo no ti ki ke baro agar teng ge jong jisu nong penem amen but amen Kublay un kurkui fi baro I khos ngo baro ifi shaka office jaka portanet tada fi don kami gano no gajing salok la ni gajing duai ka office jaka portanet kada hapo apa nong thamai nong kriem ka office ka plane adu gaski baar adu gasi sajan jonga tayo ring in the ngo bha shwa ba fin wan ba fin phone shingi badi ki phone number fila pan yu hapo ga TV screen ga jofi Kublay un kurkui fi baro amen but amen